Let's go. Putin u la pynjot hi da lade ïa ka ri Russia, kynnoh u Donald Trump. Te ïa mynta ngin ïa sngap ïa kane ka khubor jong u Trump pyrshah ïa u Putin. U President ba thymmai jong ka United States, u Donald Trump, u la kynthah tyngeh ïa u President ka Russia, u Vladimir Putin, ba u la pynjot hi da lade ïa ka ri Russia da ka jingbym treh ban mynjur ïa ka jingtyrwa ïasuk bad ka ri Ukraine. Namar kata u Trump u la ong ba u Putin u dei ban pyrkhat jngai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong u. Namar kane ka rai kaba shim kyrkieh ka lah ban pynjot bad pynumsyndon ïa ka Russia. Kumta, haba ai jingkren sha ki nongthoh khubor ha ka sngi pynbam smai ïa u, u Trump u la ong, katkum ka jingpeit thuh jong u, u la ïohi ba ka Russia ka la buh ïa lade ha ka jingeh kaba khraw. U Trump u la pyntip ruh ba u dang pynkhreh ban leit ïakynduh markhmat bad utei u President ka ri Russia bad ban ïamir jingmut bha halor ka jinglong jingman jong ka Russia bad ka Ukraine ha kine ki sngi. U Trump u da don kata ka jingkyrmen ba u ngeit skhem ba u Putin un long uba la kloi ban ïatreilang bad ka US na bynta kane ka jingbha jong ka Russia bad kumjuh ruh ka ri Ukraine. U la pynpaw ruh ba ka ïoh ka kot jong ka ri Russia ha kine ki sngi ka la hiar haduh katta katta, kynthup ïa ka jingkiew dor jong ki mar ki mata ha kine ki sngi. Shuh shuh u Trump u la ïathuh ba u President ka Ukraine, u Zelensky, u la dep kren ha u ba u kwah ban ïasuk noh bad ka Russia bad ban pynkut noh syndon ïa ka thma jong ka Russia pyrshah ïa ka Ukraine, kaba la sdang naduh u snem 2022 bad kaba dang ïai bteng ruh haduh kine ki sngi, namar ka jingbymlah jong ka Russia bad ka Ukraine ban ïasuk bad ban ïapyndem noh markylliang. U Trump naduh ka por ba u dang ïalap election na bynta ka election president kaba la long ha une u snem ba la dep, u la kular ba un pynkut noh shisyndon ïa ka thma jong ka Russia bad ka Ukraine, tang mar ïa ïoh ban shimti ïa ka shuki president jong ka ri US. U Donald Trump ha ka sngi ba nyngkong u la ïoh ban bam smai kum u president ba thymmai jong ka US, bad naduh katei ka sngi hi u la shim ïa ki bun ki rai katkum ka jingkular kaba u la khlei ha ki paidbah ha ka por ba u dang pynlong ka jingïalap election ha u snem ba la dep. U la ong ruh ba naduh kine ki khyndiat taïew shuwa ba un bam smai, u Trump u la dep maham lypa ïa ka Hamas ruh ba lada kam lah ban pynphai noh ïa ki briew jong ka Israel ha shuwa ba un shimti ïa ka shuki president, ka Hamas ka la kut lypa. Bad ka Hamas ruh ha ka sngi U Blei ka la ïoh ban pyllait noh ïa katto katne ngut ki briew jong ka Israel ha ka jingïapyllait briew markylliang. Kumba la ïohi ha kine ki sngi kiba tang khyndiat sngi, u Trump u la leh shisha ïa ki kam kiba khraw na bynta ka pyrthei. Khublei shibun ïa phi kiba peit bad kyrshan ïa kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video.